Ïaroh ïa U Trai ha kane ka por. Nga sngew ïa kaban ainguh U Trai. Naba ka ktien jong U Trai ka don ryngkat lem bad ngi, kat sha kaba ngi don, kat sha kaba ngi ïaid. Nga kynmaw na ka kitab Isaïah kaba 55, ka lynnong ka dkhot kaba 8, kaba ong, ki jingmut ki jong phi kim long kum ka jingmut ka jong nga, bad ki lynti ki jong phi kim long kum ka lynti ka jong nga, ong U Trai. U Trai u ong ba ki jingmut ki jong phi kim long kum ki jingmut ki jong nga, namar ki jingmut ki jong U Blei ki long kiba kham khraw ban ïa ki jingmut jong ngi kum ki briew. Hooid shisha ngi la pyrshang da la ka jinglah ka jong ngi ban leh ïa kita kiei kiei baroh, ban pyrkhat ïa kita kiei kiei baroh na bynta ka kam ka jong U Blei, ban leh ïa kita kiei baroh na ka bynta ka mon ka jong U Blei. Hynrei kata ruh kam pat biang. Namar kata tang kawei ka long ba ngin ym shaniah ha la ka jong ka jingmut, ngin ym shaniah ha la ka jong ka jingshemphang, ka jingpyrkhat. Hynrei ba ngin shaniah beit ha U Blei, ba kiei kiei baroh ngi shu ainguh beit ïa U Blei, ba U Blei un ïalam na bynta ka jingim ka jong ngi. Na bynta burom ïa U Blei. Amen.